Khasi lane bym dei trai, jaka jylla kane bun ïoh thied khyndew. Kane ka sorkar ka tip ba ka don ka aiñ, ym lah ban thied khyndew ki khlad jait. Ki leh kumno? Ki wanrah da kata ka investment policy. Ba lyngba kata ka investment policy kaba kin khot ïa kita ki investor na bar ban ai jaka ïa ki da ka sorkar. Ym dei tang kata, namar ba ki don ha ka bor, ki tip ïa ki scheme kiba pher bapher kiba wan napoh Delhi. Bun kam thied jaka da ki agent sorkar ha kine ki sngi kiba mynta. Sa tang 15-20 snem, lada kane ka MDA ka synshar, nga ong ïa phi, u paidbah uba ju ïoh ïa ka jaka raid ban shna ïing ban pyndonkam un ym ïoh shuh ko ki paidbah, ba kan don ka jingkyrduh jaka kaba shyrkhei ïa ngi ki trai muluk, ki trai jaka. Namar yn thied lut ïa kita ki jaka raid baroh da kita ki agent jong ka sorkar, bad kita ki agent sorkar kin sa die kylla ïa ka jaka sha ka sorkar, ba ka sorkar kan sa ai katba mon ïa kita ki investor kiba wan nabar. Ka party kan ïeng ban pyrshah ïa kane, ngin ym ailad da lei lei ruh em ko ki paidbah ba ïeit jong nga. Namar kata daw ko ki paidbah, kum ki nongïalam jong ka party, ngi khia, ngi syier hateng hateng. Ïoh u paidbah u shah ïalam bakla, ïoh u paidbah u ngat noh ha kata ka khubor sniew pyrshah ïa ka party. Ngan ïa kyntu biang ïa phi, lada phi sngew syier ïa ngi, wat ïeng pyrshah ïa ngi, duwai na bynta jong ngi ba U Blei un pynbeit ïa ka jingmut ka jingpyrkhat bad ka jingïaid lynti ka jong ngi. Phai sha U Blei lada don ka jingbakla ha ka rukom ïohi ka jong phi, ba U Blei un kren ïa ngi ki nongïalam ba ngin ym bakla. Kata ka dei ka lynti ba phi dei ban jied, ym dei ban pynstet noh, ban rai noh ba ngam treh prah shuh.